shapi menta kasni mano bala ban yo I ya ka bala syai amen tiga kerteng ngalabu ka bansawan jongi ka don ha ka jingmot utrai bat ka bansawan jongi ka don ha ka ti utrai bat utip lupa ya ki e baro na ka banta jongi amen te ka jing kai kam de ka bajrong nilai ada pan yo duai pensyai la duai nam ta jonga la duai nam ta jong piru te ka syong sa pi pat ba ka do lut ka jong pi kalong la pli lupa ne em ba pin yo ya ka jing ku leng ba ka tien ka jong ublai ha ka de ka si te ni pai na ka tien ka jong ublai ni pet na ki probo ka lenong ka ba khat riu ka de khat ka ba lai proverb khat riu ka de khat ka ba lai dengan kai jai jai pi nama na deng jong pi bon pi dang sustang ban susakri utrai padang ai step yo reban bat dengan kwa ka pin de yo bat la kalong kindiat ai kan rung ha ke jing mut ka do no jong pi bat pin la ruan pen tre kam bat kan long ka jing kur khui pi amen ka ti ka jong ublai ka ong tum no tu pen telon ya lagi kam ha utrai ti jing mut jong me on pen scam amen tu pen telon ya lagi kam ha utrai ti jing mut jong me on pen scam tingis ngau tho menta baya ka bansawan jongi watang shibit ru ngimla pantip ayu kanja amen te kabot ye kabala syai la hisni ngimla pantip lupa te namar pangimla pantip ni hap panchu IT lot bet yala di how try te lada pitmu menta banle ikano kanu kakam pikwa ba pentmu banle ikano kakam namar ba pim tip ba katu kakam ka ba pitmu tip kan long de kanum long namar ngim dan jing tip ai ru em amen te pi hapan long kita gi ba pen sngo bha yala di how try dan ka ba pen sngo bha yala di how try pila duai ken ya betu ka benta pila ya thu show try haba pila ya thu show try but haba pi duai ru om dei re dan kibriu ki ba ki ong bala duai tang ba kidang shu duai tang ka tu ka nesni bat kila rai ki no ti ondala flop pat ka tu ka kam ki sedang ban perkhat sniu pat yu try kum no ngala pen sngo bhai u try kum no ngala duai tang ba kum no pat ka ne kam ka flop amen te hendai nga ong ye pi ka baning kong pi haban pen sngo bha shwai u try namar om de re batang ba pila duai la pen sngo bha u try pila duai pila yo be ka juba te kam long kum ta ka baning kong hi pi haban pen sngo bha ya la de how try bat haba pila duai pat duai bha la la yo sngo be da kasur te 100% pila ban le ye kata namar bon sin haba nga yo sngo direct da kasur te ka dei shisha ben henry la dang shu yo I pau ha ke jing pho sniu la de la dang khnan yo I pau pat ha jing pho sniu nga shu mut dor ba ni ka kam kan long te bon sin ka flop no namar balai namar ba kam dei ka ba one direct bet no try te namar kata shuwa ba pin le ka no panu ka kam ki hak banda duai bha shuwa bat ha ba pila duai bha te utrai pat tu bala tip lupai ki e paro khoi kemut ba lada kam de ka kam ye pi ba pin le la se ko to kam ka ba pi thu ban le lada de le ka kam ka ba pi hap ban lut pisa hi bon lada ka flop ka ba don ka jingmong ka do anun amen te namar kata lada kam de ka ba wan no try un sa khang la ye ko to ka kam pin nam yo ban le bat wat nam snow sit lada kam long kam ha ba klem pat pen lut ai ru em amen te lada pi snow thu pi la pen snow bhai u try ha ka jing snow thu ka jong pi plus nang ta pila duai bha taru kata ka kam ka flop te phini bang sngo thu pat ha kata ka benta ba ka de ka jing tun ju ka ba uble tun ju ye phi te wat nam sngo slai lam ni wat nam khnyom henry uble un saplan pat da ko ka ba kham best na ka benta ka jong phi amen te la da ka best ru ya ro you try la da ka best ru ya ro you try
lada kamlong mak yenga lada kalong ru ya ro utrai lada kamlong ru ya ro utrai namar ba lada kamlong de ru usutan ju ye pi namar bale pi la yak hakalenti ka badai pi la duwai baru pi klem rai kerki amen te henre lada pi la shurai kerki pat kam dei shu kata ka jing bakla ka jong kapapin perkat bakla yo blei te henre kede ka jing bakla jo pi ban rai kerki namar blei jungi ju bakla amen Dengai kelas ngopo ha kan ke bentang yo te dan menu hin sedang balik ya kanu kejat kam te saya thu shua show try bat de tang kita pat ki ban ngop hai utrai ki ngop thu ba utrai pen skam ya kata ka jingku ke jongpi lada ka de ke buan utrai kemudian kan sapen skam te pi ngop thu menta ba ban sowan karan ha ka ti jong try ki ha pa ni thu shua ken yo try men nama mangihi dalade yalade nyiblong AUM te paro ngi hak ban chu IT lot be ha u de la pi IT lot ha u pen nam bakla ha ba jinya dan ti ke jong pi te ben tai ne pet Ephesus kal nong ka baning kong ka de khot ka ba saw bat ka ba san kat kumba ulajie yangi ha uba ha u menba ompat pensiong nong rem ya ke perthei nang bangin yo long kiba khot bat kiba klem jing duna hakmat jong u ha ka jing ie ha ba ulala thong lupa yangi sha ka jing ting khon dau jisu kres sha la dehi kat bakum ka jing sngo ha kamon jong u Isngo tho ba ka ban sawan jungi kadon hakakti ka jong utrai bat nado bampat pensiong nong rem ya ka perthei ublei uladep thong lupa yangi ublei uladep thu lupa ban ting khon yangi amen te henrei ban poi sha ka jing ting khon ni hak ban sha yo utrai ni hak ban IT ya la de ho utrai bo utrai nong pa jungi ba ngin long ki khon ki jong u bat ki khon ki jong u ngis ngo tho ngiyo lot ye ki jing dan kam ki jong ni baro namar ki khon kadai kata ka jing yo kenti dai ne am jong ki kime ki pa te ngi ru ni de ka jing yo kenti ya ka ek ba utrai un ai hangi ti henrei haba uble la thulu pa tang ka ba ha sudah uble la thu nado bompat pensiong nong rem ya ka di ka perthai ula thu tang ka ba ha sudah kembaki kime ki pa ki don ya kata jing thu nam ta ki khon ya le katangan le kata haba ki don wat ki bom don ki don ka jing ang lut tang ba kim yo ban ai ti ki ba don ti ki la plan lupa ba ni i hani ha mau pat bon ki me ki pa ki ba wat ki khon ki dang ki la da pen snayen na mar ba ki don ama ni i hang ne kan no tali ki yang ala da bi ki tang kalau rumpa yo dang i na han la pen snayen na mar ba le ki don te tu play jung i le u don lot parok khat ya kak ti ka jong u tu la thu lupa ban ai ni tang ka ba ha sudahan re shua ban yo e kata ula thu ye kai ula thu ye ni ka ban ta wang kat ba kong ka jing je yang i ha u man ba opat pensiong nong rem ya ka perthei nang bangin yo long ki ba khoi amen u blei jong i ulong ba khoi u khat yang i bangin long ki ba khoi bangin yo ban tai kita ki jing thu ki jong u paro ki ba ula thu ban kur khui ni namar kata bapin long ki ba khot nga juhi kai phi barbor badai tang ka tien ka jong ublei hi kabala ban ben khot ye phi man namar kata phi haban kuli bahai ka tien ka jong ublei bat bapin le ru ye ka bat ka ba puli bat ka bapin le kata kan ben khot ye phi bat ong nu bat ki ba klem jing duna haba ong bat ki ba klem jing duna sngo e palat ban perkhat ye kata ba utrai un kur khu yangi tang ladang ngin long kita ki baklam jing duna te hendrenga ko ban ong ye phi haba phi sedang man syakri utrai kemot phi don ni kita ki jing duna te hendre kat ba phi nang syakri kat ba phi nang yaiwan chagi bible study kat ba phi nang yo ki jing hikai phi la nang pen khoi pin sapai ken syakata ka ba pin om duna shu amen kumba utrai u I certificate you know yo job uang ba ulong brio ba janai amen te let's say pi ong kata te ka pa than ni nam la ba long kita ki brio ki ba klem jing du na han
keren kai bat Marcos kalau nong ba shipau ka ka ba arpunyo ipoi wan idang step ule mentan shipang yong ba hau breu kata kalong ka bomla hanrei hau blei baro kalong ka bala amen te lada hau lada piper kat hi da ka bor ko jong pi te ka mot piong tate ngala du no nganom laban yo ye kita ki jingkur ku ki ba blei gula plan lupa nadu bompat penchong nong rem ye ka pertai kamu ngala de ladu lupa namar ngati ke breu ngati ubreu pada tan ke jing duna sudah hanre wanam pet ye ke jing duna ke jong pi ke pi long mentah hanre ya ke tu ke jing duna ke jong pi su bret hau try but su ome try da ke bor ke jong ngamla hanre ma me ken men penla te pin sala ha ko we ke sni amen kat ba pinang syakri pinang la de re baro kristan mars long kristan u hap kot bet syakata ka bom duna shu kabut katate 4 juja menno ban long kumta udien so marsen thong de ro la sei so no hi u hap ban ya lang bahado ba unda poi ka por un sei so amen ba unda la sei so ru hap poi ka por hado bu unda I ban long bam de marsen sei so ru ba la long bam ti ka jing yim jong I ru ka long kumta tang pada ka bangi IT da ka bangin nong sngo sarong pat ya ka pop ka phile hi sngo tho ba ka tien ka jong ble ka kran persya ye pi wat nom le persya e kata kelak ka bamut amen wat nom kran sarong wat nom ong aklem duna wat nom ong aklem bakla wat nom ong aklem le wat haba pila le la mala la pilong kumta hin salong tek kum balong kan usu syong lenget ha ka pop bat tre shu ban kelak ka bamut amen namar kata ngin nom long kumta ngin ya pen bet ya la ka jong ka jing em upom duna ha ka perthai ni dap tang da ka jing duna han re ha bangi sngo tho bangi la duna ni la bakla ni ha ban pen bet ya la ka jong ka jing em bat kan poi gen kata ka por ka ba utrai wa ingi kata ka jing khoi namar kata ni ha ban khoi ki jing wat ki jing perkhat ki jongi ni ha ban khoi ka mat ka jongi ka skor ka jongi ka ti ka bangi tre ki jak chno ni ya ki mat ni pet ki mobile ni pet chno bat uthli ni kran kumno bat ni hapan long kita ki bapan khoi kita ki bayet pnya bhai ala de te phin poi ken shakata ka ba ublai ulap mulupa naddo bampat penchong nong rem ba un kur khui ni bo ong kumno uang hak mat jong u hak jing ie amen hasumon dor pi la da pi it ye ikon jong pi kwa ban ai lot ye di ikon jong pi la da pi it palar la da i perlak jong pi ada iki para jong pi la ne ya ka ba it jong pi la ne ka tengah jong pi la da pi it pi kwa ban ai lot te la da utrai ru u yo I pi ba pi kot cha ka ta jing khot ka jong u ba khot ingi ding long ki ba khoi ki ba lam jing duna hap ding ka jing duna ngi be cha ka ta persyak ka dak bangin nom duna hare taman pen sngo bhayo blei pin long kita ki bala I da utrai bat utrai lei pila de bio I wat ye ka jing im ula IT nom ta ka jongi pi thara nom IT kita ki jing don kam ha ka jing im ka jong pi rong tra lai bu ak oi kita upam syam la benot ublei ukhlem benot wat ye la ujong khon bala khamar we ha to un benot ban ai kita ki pi ta ka mot ula dap ban kular ukhlem benot re tang bala da ngim yo dei ba ngim kot chata ni lai long kristan laslam la hikai shi hikai han rai kwa rapat ban lat na katahan rai ha wa don hi kamon lat bet na marka tin ko jong ublei kala kran shai ba ha ubreu ka bom la han rai ha ublei ka bala na marka tangin ya kun hado bangin dalla amen ba chisho ka tin ko jong ublei ko ong kum no ni pet habakuk kala nong ka ba ar ka khat ka bala naba kani ka jing I thok pau kalong penban ya ka por balabo bat ka pen kloi she ka bakut bat kan lam ler ya la ka pen slam ru to ap ya ka na ba kan poi shisha kan pen tot amen lese kumbangi ong ba ubleu ju tho lu pa ki bro kha ni ba ya ka jingwan jong trai jong I ru le be tho lu pa bat kala urlong bat ika jingwan arsin jong uru la ya tho lupa bat kat sa urlong amen te don ki bentai ki ba yang ni ki khon ki jong u ki chakri ki jong u ki ba u ya tho lupa ngani tho em pi la da ka dei shisha ka jing ban pau ka ba play u la ya tho lupa ka ta ban sa wan ba kan saja kumta
kamot klam pep bat klam pentut ublay unsa pendak ya kata men ada kadai ke buan no try the example kum yakni ka ministry ladon I thayit kila yu ipau yakni nat do bagi dang dei kiri perhai bat ki kena revival kila yu ipau yakni ka ministry ba hani hamopat kadon ka jingdom barok khoi roshish no mo par hanre hang ni kadon ka jing shai banan ni kadon ka jing kieng man kiu shabne amen dayam ti tuta te bat kena revival ro ki yu I kata ba kadon ka jingdom hani haposh no mo pat te hanre hani kadon ya ka jing tenshan ba kadon ka jing kieng ba ki breu ki kiu nan ni shabne bat hadin kata pat hau arhajar khat nyau kasa wan ken ka ministry hang ni bat ya kata la ya tho lupa damano da I thayit bat da ki kena revival la ya tho lupa bat kala urlong amen tiga kepala ya tho lupa la da ka dei hi ka wan no trai kabut kan sa urlong ben tiga kwa ban ong ye pi balada na bedeng jom pi ru pi yo I ke belong mayan te la da ublay upen pau yo pi ya kata kamut up ya kata ko pot ublay unsa pendak ya kata amen ublay unsa pendak be ya kata kaba ula pen pau dan na bedeng jom pi ngam pen pau kerteng pi la pa osnio I ngaru bang ala ya tho lupa ye pi ba pen siyo do breu bas bha te up ikata manam pen pau kerteng de mono up ikata ublay unsa pa shisha kumta ko mapila yo I bat onam pentot ru hisin ba ula ya tho lupa ublay unsa pendak bet ya kata amen kum yang ngaru bang long kanong ai ka jing ka jong ublay kum ni ru ula de ya tho lupa yang ngana do 8,000 khat lai khat saw khat san khat real ter bat hado ba ngalala ban ai ka jing ka jong ublay bat kalawan kusur bangala jit I pha ban long nong sharai bat ngapoy perkat ban poy syad ban dep ya ka jing pen gentang ru henrai la pendak namar bale la ya tho lupa amen tenamar kata la da pidei shisha gini ki ba ye shisha yo trai sedang man pen I lupa ki don ketut kan hang ni ru ki bangala I poble un sapenan kam ye pi ngala dep yo I ki don armut langot ki bangala dep ban yo I don ki bangala ya tho don ru ki bang sen de tho kiba ublay ula pen I lupa bang don ka jingat ba ublay un sa pendap bet ya kata amen ublay un sa yo ban pendap ya ke ya ke ke ba ula dep ban kular namar uang kumno to up ya ka naba kan poi shisha kan om pentut amen Tetong ini pet menta ningkong Timothy kalau nom ke ba R ke dekat ke besar R dekat besar Ubamon ba Hibreu baro hingyo latin bat bakin poi syakajing tip yang kajing shisha kani gede ka plan blay ka ba blay ula plan lupa bat ublay umon yangi baro bangin poi sya kata ka jing penim amen mangi mentangi don hang ni nama mencuangi de ngalite jutet kata ka Christmas jutet ka Good Friday ka siutra jutet syawam sang la poi siutra syala runong amen jutet ka siutra syakri ru ublay hanrai lada mentang adon hang ni lada pi menta pi don hang ni dei ba ublay ula yo I lupa ye pi pin sa don hang ni bat ulat mu lupa ye jing penem ke jong ublay ye pi amen kadi ke jing plan lupa jong ublay nama kendiat kibala long kristan lupa nado kakpo kakme lani nado tang kena hare kiba pun na pedeng jongi hang ni kakum ka jing tet jongi langi la lo hawa ni lengi long kristan dalah he te wala kata rudon kiba long kristan nad dang re ru hanre tang kata ka kristan kenam hanre ban ong ha kata ka kam ba shishahi nyimlong kita ki kristan ki ba shisha te hanre la da mentang ni don kumne kade ka ba ublay ula dat mulupa bat ni menta ni long kumne ru dei ka ba ublay ula plan lupa ula dat yo I lupa bangin salong kumne tang ba wat nom perkat ba klapa ye kini ko wei ban perkat bagi tu ki priu ki bala let no na kani ka perthai klepat yo e ka jing pen em ko jo ublay bale pat hato ublay klem thmui ki bakin yo e ka jing pen em te kam dei kumta kalong kumni kan
ba kidon kibriu kibom tre ban pediang yu try man kidon kibriu kibom tre ngalalak bon dang ongan penduai ki ong apsuang tre re dagi thok khanash phau jisu rukim tre ban pediang dagi duk ki jinjar ki ong la ba duk tang bayu tau jisu jong khingam tre ban pediang tete namar kata kata kila duk no e ka jing pen em ka jong blai bat ngong ye pi wat pi ru ki badon hang ne lada phim yai ne pila bandu no e kata amen lada phim yai ne wat haba pi don hang ne ru kamot ba wat kemilanti ba ngala don mentah hang ne kamot ladangan paidin kamot uble ulada plan lupa ban kurkuinga kadi ke jing pas sudah ha ka jing ka jonga uble lat mu lupa inga ban yo e ka jing penem te henry pikin mau ne en yo e Moses haba ublay ulada pular yu ban ai ka rikanan henry namar ka jing bim ko ngu jong pat kindiat i jing bitar jong ka ai ka bala penlong ka ba mehi ka dei klem ko ngu ublay ku ong kren upat ula sute yu mau siang pat tang nai tai da u klem yo re ba un poi sya kata ka rikanan usyo i tangan pet digi kmat u klem yo ban yu kejar namar kata wat nang perkat ba ublay ula plan lupa ya ka future ka jongi bagi yo ba ya ka jing penem ulap lan lupa baka bahas sudah kadon hakakti ke jokuban ai ngi kebot nginya paidin nginya lekat pemon dan ngimon ban puli bible ngin puli la ngimon nginam puli ngimon mele jingseng ngimon nginam le ngimon ban poi kloi rupiah hi ngimon ban poi slam rupiah hi kabot kata kabom la long kakting ke joku blai ke khot menek ong puno bangin poi shado kata ka jingbom duna namar kata to nginya check ya di ha ngi duna ngai ngo yu blai ngaduna ha ka jing em ka jonga balai ngam duna ngaduna ha dengan cak pada bang ayu i ngahap dem ban pentamai ya de ban gela ka bemut bat ngahap ban panap nok kloi kloi la dengan ban pan ma ru yo ngala kum pen mong kum no ngi hap ban nong kum tar ma balai ngi dang dai tang ki priu ngi duna de henry ngi hap ban pan bor pan no blai bangin gela ka bemut la da pi don yu men sim jong ka jing mitar nga ong ye pi berat no itu tuh jing kita pidan kamen sim bishni berat no jing bishni pidan kamen sim bamlaban map no pidan kamen sim jaito ban puli ka jing ka jong play berat no pidan men sim thochen berat no pa pin poi sha kata ka jing bam duna namar ba wat nam motor ba uble ulat mu du pa ngi na do bam ba pen chong nong rem ye ka perthai ulat mu ban ai ka jing em ngi kamot ba ngi la shuyo ba ye kata ka jing em ulat mu ban kurku ini kamat pengila syuyo bayi taka jing kurku lada kalong kum tate balai babon kiba jinja kiba kordet teng teng kidon kibri kiba kia halor kaspa rohan re om dan jing so dan kaspa kapau henre dan ki jing pang kiba ban bam ika jing bam om long ban bam hak bam kampalat yu bodok hak bam tang tu ata terukang namar bam long kamet ban bam namar kata pihak ban sengotho ya kata bawat nam paidin lada meno ngilong kita gi bompat itho utrai bat menta ngidon hang ni ban syakri utrai pidon ha yeng ka jong utrai ban syakri utrai pidon ha yeng la jong pi syakri utrai ai bakan yai ne kata ka jing syakri ka jong pi bat ta ba pi yai ne kamut pin yo kan ni gi jing pular ki ba ble ula pular ya pi man ani pen menta yo anis kan riu lai pular ngala krani ki ru happy bapin yo ta jingsop hanga uji suang no ngala kran ya ki ru happy bapin yo ta jingsop hanga uji su ula de biat ho lupa ya kapan sawan jong kita ki kon kristang lada pi menta pilong hau jisu pin yo ya ka jingsop amen nama amdan banu balaban hit ya ka jingsuk hanrai de tang utrai jungi ubalaban ai kata ka jingsuk uang kuno uang ha kata ka perthai pinjo ka jinjinja ngap ha dan ibas ngotho baklai ka ni ka ya ka ni ka jingmot yo dang im ha perthai ni ha bani jinja hanrai utrai uang kuno ngala kren ni kini ki happy ba pinjo ka jingsuk hanga kamut ba ha ujisu pinjo ka jingsuk ha ka perthai pinyo ka jinjinja
te ka ba kinja perthai ka de ka ta ka ba ong mangai phi la da phi tak da ka jing bitar hato phi nam jinjar ka man sin hapor phi bitar ka sun jinjar na ngali ting ting ha ba ngayu i la de ba bitar ngayu i la de ba lak suai ngayu i de ha ka por ba bitar nem ka kela ka de ka dur jonga pa ba tom pa em to ngayu i ba ngam don shu i ka dur ka ba riu play ngayu i ha jing pen pau play pen i ngadang pet mobile ngayu i la de pen ban hato ngala kelak suai ba bitar tengok plan mlong raban bitar namar hisim ba bitar ngan sa jinjar mo khusut jinjar ha udon po dujok takada uskwa penjinjar ini usawan ke pencoy yang iru banyak jinjar lang be hakapor bangala bitar e gwe ke breu baka shim ya ka pisa jo ngabat kam pen phashu ka shu thop e ngak ok shibat ngan sa ai no ngala tak da ke jing bitar hanrei ngala hos new men me banga pet ke mobile ngai i la de bangala kelak ko bat ngasitip ban bitar apa ni jinjar ya maka jinjar hiru ka mensin nomor kata pidon yang musim jong jing bitar pihak pan pen ria pidon musim jong jibishni ru pihak pan pen ria nama de musim jong jing aiksut musim jong jing bishni bat kum ta ter pihak pan prat ya kani ka berkenja perthai kanu ka bang no ko ong ka perthai pinyo ka jinjar hari wong kuno hari tulang slur pi ngala job ya kata ka perthai hakano gerukom tulang slur pi ngala job ya ka perthai pikir mau jisuru la syak pensyai hari jisu la job ne em hakapor ba jisu usya jing it kalawan ke jing pensyai jisu la job te pibu hapawan itu mensim bitar pide ben ya kun kumpa jisu u ya kun daga tin ke jong u blay bat ula job bat nara pila job kamu pindan bet hau jisu kamu pinyo ka jing sok pinam jinjar man kam dei rekeni ke dekat ke ba ong ba ni dang em ha perthai ni long stan ruk ni jinjar em namare ka jing tunjuk ka ba ngaju ong ye pi barabor ka to kam dei ka jing jinjar ka jing tunjuk ka de ka test ka ba ni de ban job na ko ke por shi ko ke por namar ba balai ba ublei ubo ya uso adong ha ka per edan balai baki beriu ang balai ublai ubo balai ban e lak ebe kumto kamot kin ya imsok kibriu hanre lada shubo e kumto ya kata unjukat ke jing im ke de bahap pan ya le ban ki amen habadon ke jing im kamot ni hab ban ya kunte te lada undan yang im dan kam ban ya kun kata kamot de tang ki bayak ki bamla ban ya kun kini ki mau ki die kini ki mla ban ya kun den em hanre habadon ke jing im ni hab ban ya kun te ublei u ai hangi ya ka man ka balai loy amen ublei u ai hangi ya ka man ka balai loy namar ka tawa nam shimbak la bangi dang im ha perthai ni hap ban ya jinjar hare om dei ban ya jinjar namar ha ba ka wan ka jing e ka ublei u ai por ini bangi ya kun ban ni long pat ki nong jo amen namar ka de ka jing im ka mot ka jing im ka bangi hap ban ya le tang bangi hap ban job ban bangi job his no men hare da susuk bet kamu kata kam de ka jing im tak kam lega jing na baki bayak hi kim juale kila syukut pe kum dom dan mining hi om dan jing sai so hi kamu mlei ete kamu ka jing mayu kata ka bak lam le ai kamu ha ka jing hi hak ban le ka ai namar kata utrai u ong to long slur pi ngang la job ya ka perthai pi hak ban job lot ya ki boi thap jong setan bar khoi ki buan man pensyoi setan wan pensyoi la da pilanget oh ngan sa yo ka jing kia namar ngadan ka jing pang setan wang kato ka jing pang pam kia sure kamot kawan tum kata pi hak ban ya kun ni kata pi dong ka breu ka bedok ka badap ram dap syak la se pi perkaro ngate mla shur ban siu kene pi hak ban ya kun bet da pin lat bet da pi IT lut ya di ho utrai jungi utrai uba le i gamba amen yo to ko ya ka to ka riu kun thai ula ban le ka kamba tang kindia i niang amen ba upurau ula ban le ya ka to ka kamba te balai unum le ka kamba ha ka jing em ka jongi bat ka to ka weiru ka riu kun thai don bon ba ha ka jin ka jong le te namar ka ta pi hapan job yaki ya paro khoi la dai ka jing e ne ya la dai ka jing pen shoi ne pi hapan job te ka mot pilong ken kita ki basok hanre la pi le ka pop ken chu jinjar ha shu modur pi la pi shu nak tang ban bishni ki brio hato ka masin jong pi kan sok pen jinjar hanre ha pa phim junang ban bishni ki we ka long sok bai jai amen te namar kata ha pa dei ki jing tunjuk ki babon jai te lada pilong kita ki bala job no
kumba ujisu ula job te pinsok namar kata to long slur ujisu ula job piru pin job banam ong ni dang im hakari ka perthai nimla ni dang im hakari ka perthai nimla ban e ikane nimla ban e ikane nimla ban e ka kwai nimla ban e ka khai ni nimla ban e ka biri ka kiat banam ong kumta hak kertai ka jong trai pin la manne la dep ong ka pom la ban upriu hare bat ublei baro kalong kabala namar kata ka penslur ya pi utrai jong hi ula job hakapor ba usitang uban ban penshoy ujisu ningkong upenshoy kai upenshoy nakam tak do amen kajing tangan ka do te ki ba bon la penlen ban bam mi ki jing bam ki basniu ka tangan gitu ki jing bam ki basniu hanre utrai jungi ula job piru pin job ba hakakerten ka jong utrai namar dan bon ki brio ki ba persyang da ka bor ka jong ki kenam lat dalele em hanre persyang se daka kerteng ke jong trai lada pimla pinsala be ha kerteng jong trai menta pimpala ha we singi te pinsala be de men pra jungi ula de job piu pins job tede pe menta rom kat we arpu kenda rom kat we arpu kenda namar kita ki jing ai bat kita ki jing khat ublei ki long ki baklam ke jing kala ka bamut ublei ula de plan lupa nado badang long nado bompat pensyong dong remi ka perthai ba un ai ga jing ai ga jing pen em ye ki brio pat uklam ba beru hab ong klam kala ka mut kamut uklam ba be amen te namar ba ublei uklam ba be u ai ga ka jing ai te wat nam shim kabu pat ye kata amen namar don ru ki ba shim kabu ba ublei bai tengi ni le pop menta mensi ngin sei kala pamut no la shibit dami namar ublei jungi ude ba kala pamut pat sngu bishniru ba un pen em yang ni wat hawangi long ki nong pop te wat nom shim ba klai kata namar lada pidang yo ya kala pen kala pamut te ka baha te yo ba don kumbalong ki brio ki ba le pop knang Latip baka tu kari ka pop ngan le be mentan sakala ka pamut shibit te hanay da accident tang ban kala ka murru yo shu shei kata kaba utrai un yo ban pen im ye piu nam yo amen namar kata da ka perkat knang hi wat jule pop da ka ba kendet kensan ye kata jinglong brio nimla biang ya kata ublei uma yengi hanray lada nile knang ru ublei wai ka chance ngi bon sien wai la hi ban kala ka mod nel da yaile shele kan poi ka pot ba ka jinya ka jongi ka chulong ba kendet kensan tang ban kala ka bumurungi nam yo shu amen namar kata wat nom shim sting ya ka ba ublei ula ai ka ni ka jing ai ba ku klam kala ka mod ka mod kwa ba ta ai ka ni ka jing ai ban pen em yo ublei kata ka ni ka do ka jong ublei ba kwa ba ka wai ka men sim kan jok no ten re wat nom shim bak lai ka ne la da ublei ula kram ye pi ka no ka benta wat nam ongan le shwa ngan sak kala ka pamut pa shbe na dan bon ha ki ongan pendap shwa ba ye ka tu ko pop dala da pendap ye ka tu ngan sakala ka pamut kata ka de ka ba ublei ijli hado kata man ten ta ni pen ka ba kut menta job kala nong ka ba apulai de khat ba khat saw Naba upendap ya kita. Naba upendap ya kata ya ka ba ulabu hanga. Bat hau kidon bon ki bakum kita. Amen. Ublei ula de polu pai ke nak benta ka jopi. Amen. Ublei ula de polu pai ke nak benta ka jopi bat un pendap. Sampai tu kenai pi ngatingas ngotanat ha ni jing kanan kut hang ni. Tengam tip pias ngotenat ne ya tabanga tengas ngotenat ha ga ni kana udon we no yo thurupa de bat ngalai kendo bon tum kini ki jat no yo thurupa ki ba haba ki duwai maki ki shayo I lupa bat kaju urlong hiru idon bon ki brio ki la urlong ye ke baki ki yo thurupa te ngala kendo bon tum kini ki brio te tau brio ru de no yo thurupa tau brio te ki wan ki brio kum to ban pha duwai ke wan te ki brio ban pha duwai te tang sin duwai kum tu la yo I ben
layu layu thâu lupa te kan sejak kumta ha future jong pi kan selong kumta te kumta ki wan pi brio nak wei ka sni hayeng jong tau brio te kumba menta pi ki don kumto ki brio ki wan kendu inga ban pha duai wan kumto kan te udot pat khun badang ret dang riu snem kumto riu snem la ne hiu snem te tau khun andala let kita ki brio utau khun pak wong kumne wong pa man ya ki brio pia thulu pa bet ya ka jingem ka jong ki ka ban sawan to ya thulu pa na ka ban da jong ngaru wong tau khun te wong ke me le tia no shieng me padai ka por ban kwa ai de ki bar khoi ke le tia na shi jing tia no inga ke le tia na shi jing tia kam padai ka por ya me ban prakhat i de ki bar khoi te ni ko ru la le tia no kla won nia shu han re ula prakhat shu ngan duai na ka ban ta khun jonga ke ai ka ban sawan khun jonga ba ha ka ta ka por ula yo i bo khun jong ha ta por dang khai tai khun kan thai dang khai tai khun kan thai ha ka yeng ka ban dok pa ani masin pe na tau kan dong kon kun ta khun jonga kat ne ka jing ros pa ulai kan do ba ka preu ka ban dok pa la kha ka long ye ka ye ru da yeng plang ani wang wan pen ka la ba ye ka ne ka jing tu pa ngan nam pen urlong ta le ru em te ha ta por ul mi ken man let cha ka ka ja ka bala khai tai khun kan thai ha ka long yeng ka ban dok ba bon hai ki khun kha sai pau tok pau dang shong ha barang da udang yam dang uslai tu ong upat wan tu ong phidi mano te wan da ka liu brio spa tu mo tu nong itu lupa te uang ngatip lon mem don ka man kali jing kli nga ngatip lon te namar ka jing dok ka jing kurdok ka jome ano ingai ni khun jome ngan ring pen he pen san manga ngan sabo school manga te mami te tang kini ki khun ki bang adon lupa ro mela sun jin jar ban ri tu tau las ngok ka ron ron poi ha ka yeng brio spa te ka mon kan sok ka jing im khun jing a wai ken te dala ai la pen sop de te jan sop bali te klong te u ang ma pha u nang ka prasa junga u let da ta ka kali am poi ha ka ta ko wei ko wa poi ta ko wei ko wa brat i te klong ha ta wa te la let no ha ta ko por pat u don wei brio u ba shong ha ta ha por rot wa dan ka ye yo i te klong shim kan u ri u sumar kan ha do banda samla ka ta ka te kna samla ba ba brio ha ha di u khun jong ta pat u brio ba let brat u let poi let be ra chita te u sngo sliam ong kan da u sngo sliam tu ong u let ni ong tit dan brio ni em ha ni ye tu let khdu i ka ta ka ye let khdu i ka ta ka ye ka mi ka ni ka thei ba ha brio ong nga ban yo te ong hoi ba le la te ka ai kan ka ta ko te tang tau bari u la klak no ta mo la ye tho i ka story par kha cha phang jong ka te ka shong be hata harut wa te hadin tapat utu brio ngan sele bat be ni ka brio sa hisien na ka ka brio khau nyu ba he ha te hadin tapat ulan let ulan man pala ta kan thai u khlam ye thoi to pa ulai tho ka brio lai tho la let pen i sha yeng chau to pa la kan det te ka liu e pa ta phang dam ta hadin ka lai tho ka ta snam men chwa don ba brat inga la sok dak ta jambeli ani udah pakam ni ka brio ka brio ka ba ngal de yu ilu pa ban sai ka do khun junga ngonom ai li men tarungan penya pet bet te berngam ka nya ka ne ka te on phade ban pet da phame pet tan pen yap phade ban pet no na khun junga pham la ban poi ba khun junga pha ka brio ba do kum no phala man poi ha po ka yeng ka junga te ong phade ban pet no na khun junga la da pham pet ka mo ngan sa pen yap ya pha te ka ni po ong em wat pen yap nam pet no te hadin tapat ula la poi ha ta jaga ka bagi te kula ya kata ka sapi ke jong ula sei ta ka sapi ke jong baraba ula sei u ang kani ka sapi nga brat na ka brat ta ha po kata ka wa rum de ken wa ka brat ke wa ka he u brat u ang la pha yo ya kani ka sapi te phala ban pau ha ma jong khun jong a ha da pham yo ya kani ka sapi ka mut dal le em pham la ban pau ha khmat khun jong a te kata ka brio da ka jing sno si ka let no ma uru let no te ka let poi ha ko ke snong ka let kurdo e kata ka yeng te ko ai kam yeng nga nang ha ban chat jing chat te ka brio ngo ai nga ma don kam nong chat jing chat te ka la chat jing chat ha ta te la ong to brio la sha kin suan ki parlok ki jonga ha ka ni ka yeng ka jonga han pen chat ki jing bam te ka la pen chat jing bam te to brio pat mula phawan lam te ki dok khana na kawan lam kita gidok kha kom tu kom wan ra hybrid kom tu bom de la bala ot kom gidok kha wan ra him tu si kom gidok kha la kawan ra kita gijing pam te kala shet kita gijing pam hati ga yos ngo ka sawa ka li te yos ngo ka pet kina po ka ki are ka chunga bu lok chunga ani kom tu man let bani kom tu haba uni uk thau chunga ulong pat nam pen idor khmat lam da phala yo ya ka tu ka
sati te hamar kata por kala dap shet pon kising shet re ta kadok kha ham padap shet ta hapor ba ko odi ta kadok kha yo ngoi te ta i sati te ka yo ka ni ta sati no ta do kha ti ka kamen pa la ya pam ta kising ba ni ka jing bang ka ta kising pam te la ong ta ni me yo nong shet na e ka ta kising bang oh ka dang ko ka pre ko bas ta ha man shet da lawan peri kata kapriong kom na hanuan peri dok kemana hune kaperi ta kasatian hang ta upela ka mo dengai ka jingkai ka bakwaban ong ipi tip kalau balada uble ula planan kurku ipi nong aik suit ayu bala ta ipi namar kata pi ya song dukan marjan wa ju bisni pi de makana ka jo ka jinde bala uble ula bo ipi ban kurku wat nong kwilanti mano bala ban kri unne ula persyang kat bala hadu bo tau kun ani pangas ngole ran yang jinglong jo pi oi nga bakal lok sunga kala yak kala hap sapa han rekum kata ka jinglong jong pi dengan ong ye pi ba ya ka ke bau blek ula de plan na kam ta ka jong pi la da wan sedau ru ubakwa ban kala ya kata ka bau blek ula bo onam na dal le ru amen Jisin hiba pilek hiya kababaha onamla. Bat haba pilek ya kabasnya bawa dong kepilenti nyo kababaha. Amen. Pilale ya kabasnya pelek pak tu nong kenya mara peleng rasia man kerkuyanga pensalong ka jingpin. Amen. Pimnanon kamera peleng rasia tehen rai. Tang man syakri bayu play ka ka bobli la bo happy la da pihi pila syakri bahayu trai ya ka ka bobli la da munam ta jopi manu bala ban kni onam tanra manu menuru bala ban kni namar kata pi shet don to ya shong marjan baki brio bishni oh tal ai ksut ngau tal long ta kata ka bishni nga kata na do man shong kan ka to nam la di sho ka to di ka do no jopi ba bi pi bishni ta kada pi sa jinja han re wat nam bishni se ya ka bobli la bahak nam ta jopi manu bala ban kla namar ka future jong pi baru koi ka don hakak ti jong play te la da ya ka bansawan jong pi ka don hakak ti ka jong play na kwa ban ong ye pi shuem pe ban pens ngau hai play tang ka ba hakin ha ha ka jing em ka jong pi amen to play yo ban kurku ya ka tin bala yo ban kren shipi te to ni ai mo em tin ka jong play ai mo em play pa jong ba ding na ma ka tin ka jong me ka kren shani gen ko pa